Hadian bagi nong rap bat ki nong ri jingri kilamat ke jingdo ke bakrau na ke jing apang kensan ke jingri jongki hakeleng ke negeri lom kasi. Kabalawan ra aru ke jingdo nong ke bakrau yaki hagni ke tayo ke seng ke bapet ke khia ke shan jing nong rap. Kala let sha secretariat ke nong ba shalong ban kerpat ke sarkar ban ai ke jing rap ikini ke nong rap ki bamat ya ke ni ke jing e. Ha ke arpo tarik metau benai jeliau arhajar arpulai ke nong elam jong ke Hills Farmer Union hapo ke jing elam jong presiden uba komanda Shangpliang. Kilalit IT de kejing tho cho menteri sarkar bakmi ekatanat Animal Husbandry and Veterinary jong kejelau ba AL Hek ha kabalabo ekejing kerpan ke sarkar ban ajing rap ikinong rap ke balamat ekejing do nong na kejing wan len shop kejing pang pat kejing yap jong kejing ri jong ki kentup na do ki masi kisnyang bat kisiar kene keseng ke kerpat ke sarkar bagan ajing rap ikinong rap ke basyam nagaram na ki bang ban ri jing ri namar menta kelebo jing ki ban sio pat ya ke negaram Kiwai de kijing dawa kidai halor bak sarkar kariban penbiang ya ki doktor bat kinong tere ki jaka sumar ya kijing ri hakeleng kithan. Namar kijing bambiang ki doktor kinong tere bak ki dawai ha ki jaka sumar jok tenat veterinary. Kebu kijing e kinong rap aban len shop kijing pang ya kijing ri. Kiwai de kijing kerpat ya ke sarkar kalong ban mang pisa kerpang na kebenta ban ajing rap kinong rap bat kawai kijing kerpat na ke sarkar kalong pat bak sarkar kariban khang swasipor ban ra kijing ri na sabar ke jela banyada na gijing pang ya gijing ri jongki. Nakaliang jungi kum ka Hill Farmer Union hadin ba ki jingri jong ki member jungi bat kum juro ka jing ujor na ki babun ki nong ri jingri ki nong rap hagbe de ba jing yap jong ki jingri ki jongki te nakaliang jungi matakasni lawan ya kendu yo menteri jong ka veterinary rengkat ke jing kerpat ba nakaliang jong sarkar kan yaram la kumno marsiteng ya ke jing du nong jong ke jing yap no ki jingri la kalong ki siar la kalong ki snyang bat ki masi te halor kene kamat na ni habangi la persyan ban keli na klien jong minister la itu hok ingi bakam dan kano ka fon ka balamang lupa na mentaban ai jing rap ya kene ki jingri la no tang la ki yap na ka jing penjulor jong kamariang ka pamut lese ki yap na ka jing tua ani kiyap la consider naka liang jong ka natural calamity ngila ban ong tenri na ban yap klam ane kono jingpang kam sindon kono ka fan ta ban ai jingra tenri wala kataru ngila ban juri bari ban yarap ti ong ba nakling jungi in saya keren ban chief minister ban pej ba nakano ka fan nakano ka benta ba on la ban yarap kam ta beli kidon kini ki norep ki ba ki cooperative society ki nong rap ki balashim ya kene ka pikri mission ti kene ka pikri mission kam dei ka bashu ajing rap ka don rengkat bat kalun tela da kilayap kini ki jingri kumun kala e ban sio tada kadau ngila ban juri bat ngit scam ba nakliang jong menteri simkia bat ngit scam ba chief minister bun menjur la tane kawai ne kimat ki ba ye kendu jing e kalong haberi ba jing bom biang ki doktor haki dispensary jong ka veterinary jing biang ki dawai hagaliang jong dawai nagling jong secretary wang la persyang ban pen biang ki dawai nang taban ai shikini ki jingri ki papang basitom ten ri hagbedi ber ki jing bomdan ki doktor ki la kubure kene but ngi scam ba government kan sa shimkhia ikne ka benta ki jing bom biang ki nong trei habaro ki dispensary kum kan uksa kum hawas kasil ki doktor ki tang prangut nangot kimla ya kaban kobar ya baro khaj habadon kino ki jing yap dan ki jing pang jong kini ki jingri hakui kaliang ngisngo ban ai khublei pade ngila yo jing tip na ba ila pentip singi minister ba iong insa launch ya kawai ka project na kabenta ban wanra ya kini ki mobile dispensary bat ka call center kini ki mobile dispensary katung ki jing soto jungi kin don daka kali hakabala da don kino ki jing pang jing jia ya ki jingri doktor ki la ban leit dong kali kin lek check na dawai te ya kini ni ai khublei hapo ki jing lam jung ba hek bala shinti ya kene lai thu ingi ben sa launch shen ini ka project ban ai jing sumar lang baki kali ini ai khublei ya sarkar kum juro ngilai kran hakbede bat namar nakling jungi kum ka Hill Farmer Union tang shen ngila pen apply da kalun ya kini kinong rap nam ta kini kinong kibari ya kini ki siar ya jing tumu jungi pen apply da kalun kalong ba kenang bakin yo nalor karep kariang ka thung jur thung sieng ta kini yo ban ri ya kini ki siar ban kapeleng ten rei ngila pun sim da karam ten rei ka jing yap jing ni ki siar kalong ka ba bun ba kumba 90% ni ai ki yap siar ten rei wala kataru na ki ba im isu kemen bengila yo ban penya yo ikni ka peleng saw
te halon kaniru ngila bu jing kerpat balak num no kin ai ke jing yarap hakabede makane tinggi skam ya kaniru insa le ai tinggi subhan kentu yik tu kinong rijing ri la long kiba society la ne ki individual makin pentip haki office juga veterinary kana baga government kan yo bandum ita ki data mahadu menta kumba ki ong hana ki yo jing tip tang ru tuli ki badan officially ba ki yap ki masih den rei kum kan uksa tang ki snyang jo tu member jungi o ki masih ne te president jo ki snyang jo na west kasil ki don ha ki tuli ki bala yap sanpu arteli te kani ka data badan ke government kamaj tengim kena government ring i ong ru menta pa kidi ban report kan kidi ban yathu ada kadon ke jingyap kena ba government ru kan tip kena ba kan la ban le ai kat kum ke jing sung thu ke jungi kalong ba nadu ke bas dang hi di ban ai inject ikini ki jingri te hateng yo le se kidon ki bom ai inject bat phi lada bom ai inject teng lada ki wan kini ki sniang ki bana shabar ka ta ki kem ki baidon klam le se ki ban jingpang ka ploi ban sha ta yakini ki sniang jungi lokal te na kata-kata ni kenturo ya ki nongrap ki jungi bakinda ki ban ai ya ka inject ya kini ki jingri bat haju kapor kawan ru satu wi je baduna ki di mongtrai duna ki dawai te ya kan ni nilai keren sani tingi scam bakan kanton ki jingya trelang ni apa deng ke department bat apa deng ki nongrap ru ting dawan kidon ki nongrap ngim keno e kata don ting ki nongrap habawan na bateri ban ai inject kim sha ban inject te kini ki jing bakla ni nang ni syakmat ni kwa bakan don ke jingnya trilang oat ke department ke dunai kita ke manpower ngila kerpat ban penbun te nakling cuki nong rebru nong rijing riru ki di banda ai kenya kini ka inject mangi ngilatip mangi ngia terag babun ki nong reb kum kanuksa ki don ki nong risnyang kum ba yo anis kini kita pen biang tik ya kini karukom ai vaccination ya kejing ai inject te habawan ka klamur ka jia kim dadon kata ka jing yap adu kata kum hang ni ha last year ngidang ya keren ha boy rembong blok idon ki jaka di bala ai dawai kimia itu ki bom ai ngamul barang injection ki bom ai injection pada ki yap te hang ni ngidon kami ka jing ya trilang la kalong ne government la kaleng jungi jungki nong ra bro la deng ki nong ri jingri te kata hi teng habawan ka klam wan ki keno ngidon tahu ngidon kam ni trilang ngidon kam man ndai than bangin syu keno tangi kawai kaliang ni hab hi banya trilang ipok vaksin ru ngi jencar ba ban yo bat ban bu ru kalong ba nomor ba itu kita wai nimla ban syura untuk ngidon kam taki frit taki ite beri cakap ban hab perahu thai ki kani hi ka bu jing ngi hola dang nang na veterinary player apa jing ban ikai ban injection singeda ki chiri jungi ri ban ra itu kita wai kam masuk bat ka leng ka sarkar ka veterinary ka jangai de nak koi cakap te nimla ban ra itu da wai nata ka ki pa ngam keno tang sarkar nak kaleng jungi kinong rap kibun ki jing tu nama mar kibun ki breu kum syathan jungi sti ka veterinary ka bu jing ken tang kum lai spatli ki masih ka ba ka jing tip junga kim tuna masih hilai hajar ai badan ti than dari kita kim don jing ken ber sarkar bat marwa kim tip ke jing mutoi ke jing tu mutoi da ya tu sarkar ki dar ki breu tu kani ba jing long jing bom sotu ka jungki ke jing mut ba ka sarkar wan sim tu sensus mo ki perkhat ba yo ka sarkar sim tak kani katai te kata ko kala bat ka lada ka jing ken kambiang te ka sarkar kumno kan lan pen doi